Thank pa kur mesim bakut amen. Kutra Jisu tu pensle ingi dak mesim bakut jong mi. Kashti baning kong Yohanes kalau nong ka basan. Uta banget ba Jisu ulong Chris ulong ukun ublay. Ba uta ba ye ya ukpa u ye ru ya ukun jong u. Da kumni ngitip bang ngi ye ya ki kun ublay. Habang ngi ye ya ublay ban ngi ko ngu ya ki hukum jong u. Ban ye ya ublay kamut ban ko ngu ki hukum jong u. Ban ki hukum jong u kim long ki ba khia. Man la ukun ublay ula ban job ya kapatai bat kani kalong ka jing job ka ba thamlin ya kapatai ka jinget jungi ken wei uta ba job ya kapatai uta ken ubanget ba ujisu long ukun ublay ujisu kris ulawan da ka bat kasnam tang da ka hanrei da ka bat kasnam umensim ulong usaki namar umensim ulong ka jing shisha kumta ki saki kilong lai umensim ka bat kasnam bat kini kilai saki ki amarsyak Ladangi pediangi kasaki ki brio, kasaki ublay ka kam kraw. Kadai kasaki ba ublay u aish pang ukun la jong. Uta banget ya ukun ublay udan kasabot hapot la dihi. Uta banget ya ublay ula penong lam le dia u namar umsim langai ya kasaki ka ba ublay ula aish pang ukun jong u. Kani ite kata kasaki ba ublay ula ai hangi ka jing im bam jukut ba kani ka jing im ka don ha ukun jong u. Uta bodon ya ukun udon ka jing im. Uta bom don ya ukun don ka jing im. Ngatho ikani hapi ki bangai ha ka kerteng jong ukun ublay ba pindup tip ba pidon ka jing im bam jukut. Ngidon kani ka jing sungus ngan ha ublay baladangi pan kat kum kamon jong u unsha skor yangi. Bat namar bangitip ba usha skor yangi kat ka bangi pan ngitip bangilayo ya ki jingkar par jongi na u. Lada uno uyo i ba upara jong ule ka pop bam yam tu un sidwai bar ublay un ai jing em yo unong pop kani kadai nak bentar kitu ki balik ya ka pop bam yap don ru ka pop ba yap ngam ong ba pidai bandwai nak bentar kata ka kambam dai baro kalong ka pop henrei ong baro ka pop kalong ka bayalam sya ka jing yap ngitip baki kun jong ublay kim le pop namar ukun ublay usumar yaki bar ubamman kata yaki ngitip bengilong ki jong ublay kat ba ka perthai baro ka wei ka don hakapor jong ubaman ngitip ru ba ukun ublay ulawan ba ai ngi ka jing sampang ban itu ya ublay basisha ngilong ha ublay namar ngilong ha ukun jong u Jisu Kris uni ulong ublay basisha bat ka jing em bam jukut kukun ba ye penjengai bak ya lade na ki blay thao kak tien jong utrai ngis ngongo ya ublay kabakut do kan ika siti baningkong Yohanes uang kumni ngitip ba ukun ublay ulawan ba ulai ngi kajing sampang ban itu ya ublay basisya nang tada ngilong ki ha ublay namar ngilong ha ukun jong u Jisu Kris uni ulong ublay basisya bat kajing em bam jukut kuhun man ko para ba ye kani ka phang jong kajing em bam jukut nang tada ka phang jong kajing ngai kalong ka bakong san ha kajing em jing iwei pe wei bat hakani ka sithi Yohanes ru ku hikai ya ki kristan bat yangi iwei pe iwei sepang kani ka jing kordor jong ka jingai sepang kani ka jing kordor jong ka jing em bam jukut yangi iwei pe iwei la khot bangin ngai ha ublay ba u Jisu wan sakani perthai kum ukhun jong ublay ban yang sakhi ya ka jing sisya sepang ublay bat lada mangi ngem ngai ya ublay ka bamut ngi penlong lam ler ya ublay ukpa ubala pha ela ujong usak ukhon sakani perthai bama u la yeng sakhi ba Jisu long ukhon jong u lada mangi ngem ngai ngi penlong lam ler ya ka sakhi jong ublay ngi dan kamban ngai ba ublay ula pha ya Jisu bat ba Jisu ulawan ban longdo long snam ban im ringkat ban ngi bat ha ba kawai ka sngi ula yap nakani ka perthai bat ulamipat nak jing yap ban ai jing em yang iwei pe iwei ban ula kedol lenti yang iwei pe iwei sha ublay ubasisha u ai ngi ka jing sampang ban itu ya ublay basisha ngimla ban itu ya ublay nginamla ban yu itu ya ka jinglong ka basisha jong ukpa lai tang lada mangi ukun upen i yang ya kata lada ukun upen i hangi ya kata ngin sala ban itu ya ukpa namar balai empat dan brio balai kiu sabeneng ban pej ukpa ulong kumno na ta kadau dei tang ujisu balawan hiar na beneng upen i hangi ya kani kejing sisa bat kani ka di kapang ka bakong san ba ka jing em jungi wei pe wei bat ka jing apher hapdeng jungi bat ki wei pat
lani ki wei pada ki blai ki wei pada ki kunhun niam ki ba lawan haswa ka jinge pher ka dei ka ne mangi bar okhot ni latare ban poisa ublei maki bar okhot ki lawat ya ublei mangi pat u Jisu ong ngawan ban pen I hangi I wei pe wei ya ublei basisha ya kani ka jing em jong ublei basisha tang hau Jisu tang hau ublei ban hau Jisu ngi yo I ya kani namar balai ompat donte uwei ru unong ya thu lupa ne uwei ru uriu krau ubalalik sabneng ban yu ia ublei ban hadin kata sawan hiar skendo ban ya thu ingi ba ublei upa ulong kumno em de tang ukhun bamarwei ubaju shania barabor ha ka sedem jong ukpa uni ulawan hiar sakani kesla perthai ba ulapan itu hangi ban ong pej ukpa ulong kumni natakada uji suang nga ngalong kalenti kajing sisha ba kajing em namar badai tang ma u baladai balawan hiar direct na ukpa kajing long tenrai baringkat ba ukpa kiwei pat ki hikai yangi ki persang ban hikai yangi ban tare ban poi sa ublei Jisu uwan ban lam ya ublei basisha sangi iwei pe iwei na kata kada kini dukhat ba arpau kalong kum kajing lumlang ike ba rokhai kajing nget jungi ban ong ba ngidon kam ban nget ngidon kam ban priang ba abangi keren sepang kajing embam jukut uta badon ya ukhun udon ya kajing embam jukut namar balai ukhun ulong katenrai jong kajing embaro kajing embam jukut uni ulong ublei basisha bat kajing embam jukut takadaw kajing embam jukut kadai ban itu ban don kajing adai lane ban yat ban ublei ukpa ba kumjur ban itu lane ban don kajing adai ban priang ya uji sukris ban itu kamut tang bangitip adang ra kajing mut jing perkhat hendrai bangin priang bat bangin don kajing adai bat ublei bangin rung sya kajing em jong ublei hi kani kajing em hau uji sukris ladangi don hau Jisu Kris kabamot ngilarung syakani kajing em jong ublei syakani ka jeli jong ublei bat kumta ngiyo ya kajing em bam jukut kajing em bam jukut pe khot bakhat ar khat lai kong uta bodon ya ukhun udon kajing em uta bomdon ya ukhun umdon ya kajing em namar balai ukhun ulong kajing em bam jukut ngatho ikani happy ki bangai ya ka kerteng ukhun ublei bama phi pindup tep ba pidon ya kajing em bam jukut ngilai yo pediang lingba kajing gej ya ujisu bat lingba jungu ya kajing em bam jukut anda mengingi khlat no nakani keperthai ladang yai ne ha ujisu bat ngi kela bamut nak kajing bakla jungi phai su bon sat khut ya kita kajing tulot jungi kajing em jungi kan kela nakani ka kajing em hakani keperthai cha kajing em bat ublei nakani ka bamangi yat mentara ka ba kajing ngej om da ka ba yui sya kata ka jingyo I ya ublei kumba ma u ulong in sapuli sya khmat aka kitab jing pen paulo nang ba ar ka bahadu do ba ong bandup yo I ya ublei mar khmat kumba ma u ulong mentang ya da ka jingej ngej chapang Jisu ngej ya Jisu ni mat ya Jisu ya ka jing dan rei da ka jingej hendai ka por kan poi anda lakut ka jing em jingi nang ni selapar thei ka jing em jingi kan beteng hakaba ngin saya da ka bayo I ya ublei ya kata ka buram kaba mau ulong sisha ya ba mau ulong sisha pat mangi ki bangai ha ukun ngidon ya kani kajing embam jukut ki bam ngai ke mot ki 8 rem lupa ya lade ha kano korkom nomor ki khlem tre ban ngai ha ukun ubadon ubadai kajing embam jukut na kata kadaw ka khlimat ba maki ki e ru ya kani ka perthai maki kin ngat ha kajing bisar bat kinumla ban yo I ya ublei markmat kinumla ban rung ha kajing em jong ublei kindon kin em kamen sim tangba kinumla bandrung hakmat ban yo I ya ublei markmat kata kabamot kinsa hakajing jing pensitom kabam jukut makiru kin em tamba kajing pensitom bajukut mangingin em hakajing em bam jukut kajing em jong ka trinity bakhot kajing em kabam ngin sayu I ya Jisu ngin sayu I ya okpa kumba ulong kata kadai kajing angnot jongi I wei pe wei kani kadai ka jingwer jong ka tien jong blai yangi iwe pe ba mangi ngin ngai kamut ayuban ie kalong kamut ayuban ie kalong thik ma mangi ngin kli ala ki khon ya ki mei ki pa la ra ki khon jingi ki ong ki ie yangi hendai kim tre ban ko ngo ya ka jing sneng jingi pin ong na em ki ie ya pi dalele ro em ngala ban ong mei nga ie ya pi mei ngala ban wish morning good morning mei love you mei good morning pa love you pa men step afternoon good afternoon mei love you mei good afternoon pa love you pa damit ru good night mei love you mei bat kum ta ter love you mei love you pa
Henry là đang ngắm cọ ngụ pada ya ka jing ong jung ki ka ek ba ma ime ipa jung ha ken seong kam don jing mut kata ka jing ong jung phi ba phi ye yangi la da phim tre ban cọ ngụ ka dak ka shin ba phi pin i ba phi ye yangi ka dei ba phi cọ ngụ ya ka jing sneng ka jungi ya ki tien ka jungi ha ka ju kor kom ro bat ublei uta ba ye ya ublei upen i ya ka ni shabar da ka jing cọ ngụ ya ka ba ublei u ong uta bam i ya ublei upen i shabar ya kata da ka jing bam cọ ngụ ladangi cọ ngụ kapan pau ba mangi ngi ye ladangim cọ ngụ kapan pau ba ba mangi ngim don ka jing ye ya ublei ngila ban ka an ngila ban ka ang ngila ban hala da set rendang ro compare henrei lada mangi ngim cọ ngụ ka pau shai be tang ka wei bangim ye lada mangi ngi cọ ngụ ka pau shai be tang ka wei mangi ye chi shai ya ublei kuan men ka para ba ye ka tien jung blei ka yai we ring i wei pe wei uba i un ko ngu tungin persang ngin pa ni ka jing ai na ublei hi mangidon kam ni ka jing ai jung u hi ba mangin duk la ban ko ngu ya ka tien ka jung u klem ka jing ai jung ublei ngin nom la ban le ai em in pan om sim ba khoi un ai bo ringi bangin long ki ba ko ngu ya ukpa ko ngu ya ka tien jung u ko ngu ya jisu ko ngu ya ka jing hi kai ka ma u ai ngi ban im sisa ka jing im ka ba dap da ka jing i jung u hang ni hasla pathai ban im kum ki briu ki ba don ni ka jing im bam jukut bar ki ba ri ken dong ni ka jing im jukut ban ya cha ka jing im lawai ka bangin sa yo i yo blai mar khmat kum ba ulong bat ka hakani ka lendong ka penken mau ri ngi ka wei ba ka don ka pop ka ba yap ka don ka pop ka bam yap tang ba ngim dei ban khen ngan ya ka ei ka pop ka bam yap namar belai haba ong ka pop ka ba yap ka bam yap ha ka jing kai jung ka kot nyam ni sung thu ba ha ka jing kai jung ka balang ka thlik ni ong ka pop ka ba yap ka mot ka ta ka weng no kum tu hi ya ka jing ei jung ka jing ya ka jing ei jung mun siem ha ka jing em jung i wei pe wei ka weng no e ka jing ei jung blei na ta ka dau ba la ba ngi yap ha kum ka tu ka pop klem ka jing ka la ka ba mut ka don ka jing ma bangin hap ska du jok henry ka pop ka bam yap de ho oi kam the ding pen lip no hang tu ya ka jing ei jung blei tang ba ka ba ma ba ka long kum ni kini ki pop ki bangin khen ki barit ki baria larangi ai lat ikini bikin roy ha ka jing em jingi kan sa pen tron ya ka jing em siam jingi kan sa pen tron ya ka jing ye jingi kan sa pen do ya ka bor jingi bangin ele persya ya ka jing pen shoy kan sa pen tlot ya ngi ban ong ho o ya ni ban ko ngo ya oblei kan sa wengi kini ke bar khoi na ka jing em jingi ta ka daw kon men ka para ba what can sting ngim dei ban bishar la de ban ong ba ngale nga khlem le kum ba le ki wei em ubriu balong kumta ka mot udang dei ubriu jong ka parthei umpat dei nong buat basisa jong jisu kajing bishar jongi kajing anu jor jongi kam dei bat ini basa marjan ite le imju lek ngarang lek ite imju duai ngarang duai em nginam poi se benang ka taru kom nginam poi ben yu jisu da kata ka jinglong ka ka qualification ban yu jisu ka dei betang ka ne long ki bajanai om kum ki para marjan long ki bajanai om kum ka lok ne ulok em long kum ki bajanai kum ba ukpa beneng jompi ulong bajanai long ki ba khut kum ba ukpa beneng jompi ulong ba khut kam dei ke jingen ujor bat ki wei pat lada ngirang in ujor bat ki wei pat bat ngi song sngan ha kata ka jingen ujor jingi bat ki wei pat kapan i bangirang dei ki brio ba kan jado ki brio ba kan japer thai ka jingen ujor jingi ka dei bat no tep bat ublei long ki ba khut kum ba ukpa beneng jompi ulong ba khut long ki ba janai kum ba ukpa beneng jompi ulong ba janai wa jus ngau sarong ban ong ba ngale dang dei nong ya lam ngale ngadang keren ngale ngadang lek jinga seng ye ngale ngadang lek mas mta ta ki wei likim lek em ladang ngidang yu nu jor kum tang ong ma sa sisi ngidang dei ki brio ba ken jado ngidang dei ki brio ba ken japer thai ba ngidang bu ya ka jing em bam jukut na ka bentai la dei ha ka jing ma ka jing yu nu jor jingi ka dei hatu ngalong ne em uba khut kum ba jisu long uba khut ka jingai ei ba khrau tam na ta ka daw ka jingker khu ba ka jingai ei ba khrau tam yang ngap de pm ka dei ke ni ba man la ka sngi nginang kala long kum jisu hatu ngilong ne em kum jisu la da ngim pat long kum jisu ka ba mot ba kam man toy la da ka per thei bro ka sniu ngi hok duro la da ngim pat long kum jisu ka ba mot ngim pat koi poi sakata ka kerdan ka ba ublei umang na ka benta jungi tu ngi ne khun do yap ba ngin toy lam ru na ka benta ki wei pat Ani ro eu Jesus Christ junam la junam amen
wa beneng to ai ba kaching e ka mela ai ngi hau kun chungi u Jesu Christ un men chungi ba kading zo kaching e ka wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching ka men ba kar khu na menta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching e chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat trong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but ikijing tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bor jung ka snio ka burom jung mi kan ting shan chabam chukut to ai ba kajing e jung ka jubilee kan kar siu biang hangi ki pan grim jung ka jing kermen ya kajing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani kajing e kan pan sapriang ya kajing kemen ba kajing suk jung nong pan em jungi cha satla ka perthai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen. Kudono utam Jesu tersin ai kemarian gerap jengi Kristan tuduai na rumta jengi